Khublei ïa phi baroh khamtam ïa ki paralok thymmai kiba shu dang kum peit ïa kane ka video. Nga kyrpad ïa phi ban ïa kyrshan lem para doh para snam, la phi don ha kano kano ka jaka, ngin ïarap ban ïa kyrshan lang para Khasi. Mynta nga wanrah kane ka video ban pyni sha phi ba nga thaiñ sensar. Kaei ka daw ba nga hap ban thaiñ sensar? Dei naduh ba hiar dor u sensar ka la ktah palat ïa ngi kiba rep. Nongthied ruh mynta la duna. Kawei ruh nga sngew lyngngoh, balei ka sorkar ka buh dor 50 tyngka shi kg ïa u sensar ha u snem ba la dep. Hynrei mynta ka sngap jar kam leh ei ei. Mynta snem la dei ban buh da kawei ka dor, la dei ban pynkiew da kumno kumno, la dei ban buh 80 tyngka lada ka don ka mon ban ïarap ïa ki nongrep. Mynta baroh ngi la tip shai mano ba khñiot beiñ ïa ki nongrep. Hato kam dei ka sorkar? Mynta nga kwah ban pyni khamtam sha kito ki bym nang ban thaiñ sensar. Peit bha ban dup nang bad lada don kiba donkam ïa ki sensar ba la dep thaiñ, sa phone. Ka dor jong uwei u sensar ka long 80 tyngka. Ba donkam number phone 8415899772.